Kublai ya pi baro pipet ya keneka YouTube kejungi kabagar teng antor mentakasni nginwan rabiang sepi ya ka kubor kabangila ai kerteng kmi biang naki kot kubor mentakasni ka pratrik urisau ar hajar ar powai pila aro ban pe kubor na ka website kejungi kabangi ai kerteng www.antor.in bat pila aro ban subscribe ya ka channel kejungi nang ba pila ban pe ya kiwi pat ki program ki ban nang thep nang ne shakman to ini pai menta shaki kot kubor haki headline ki jongki ke ai bakila penmi menta kasni ini pe chwa na ka kot kubor jong umau por katkum umau por ka headline ka bakila ai menta kasni ka ong kumne ka vote snowsen ai kan nom trekam satya na ka benta uba Eugene ong uba Kennedy bat uba lamprang kumbangi tiap ba kini ki angut ki kertong kata uba Kennedy bat uba lamprang bla kini ki banyak kun ya ke election citeng samoy na po mau pelang constituency bat kila keren ini kintian namar ba uba Eugene son uba de kun jo uba SK sun un ye kun na haka ceka ke jo upa tekum ta kini kiran ba kila pensno ba ka vote snow sunai kan nom trekam na ka benta ba Eugene ka headline ka baar ka ongkum ne rai ka sarkar ban penkerian no ye ki breu basa hathem yo molong kumbang itip hakini ki khendiat snem baladat kladon gejing kajia hathem motor hakaba kala miru gejing ki bat ki paiba kala dawa bari ban penkerian no ye ki breu ki basyong basa hne hathem motor bat na kaliang jo ka sarkar haka kabinet ka bala syong menhin kasni kala rai ban penkerian no ye ki breu ki basa hakane geceka tungin pe pat mata na ka kot kubor unong sanima yatai ka kenhun menteri ya ka kai pot ka HLC lai tli gi jing ai jing mot kenthop ban penkerian ya ki basa hathem motor kumba umoporu ula ai hatu ka second lead ka jo unong sanima ula tho hakbe dei bekene jo ka phang kata ban penkerian ya ki breu ki basyong basa hangte hathem motor ka second lead story lane ka headline ka baar jo unong sanima ka ongkumne kem ki pulit ya usuba ti bubom hakmat office ka NPP kumbangi tiap hakini kita yo baladat nakling jo ki pulit kelayo ban kurup ya bom IED na hakmat office jo ki NPP bat menta kasni ki pulit umur ban hnin kasni ki pulit kelakam yo we breu bat kelakam ro ba une udei ubadan ti ha ka ban lay bom hak office jong ka parti NPP tungini page pat na ka khubor jong page ngor kakot kubor jong page ngor haka headline ka ongkum ne rai ka HLC ban penkerian ya ki karmetor na yo molong kumba babun hikot kubor kila tho hake bede ka rai jong ka kabinet na ka benta ban penkerian ya ki karmetor ki badan huntai hapo yo molong ka second lead ka ongkum ne pendemwai udkhot ka HLC ha office DC clearian kumba ngitep ki ka kenhun seng HLC kadai kawai naki kenhun sengking atiar kabade naka jela ka jongi tekat kum kane khubor wei udkhot ubadai jong kane ka HLC ulale ye ka ban pendamwai hakmat UDC jong ka clearian to mentang ni phai pat sha ukunjat shai ka kot khubor ukunjat shai ka ongkum ni ai jingmut ka HLC ban penkerian lot ya baro ki basa hathem motor kop ukonran ban yekun persya ya ka status ko haying ka syari haka bentak baningkom kala penpau ba larai ban penkerian not bat kala thoru pa ukonran ukloi ya ka ban yekun persya ya ka status ko haying ka syari kumbang itip hadin baka government kala thau ya ka HLC lane ka high level committee ka ban ajimut syaka sarkar nangaleng jung ki brio ki basyong basa hante hathem motor kilale ya kaban ujor syaka syari bat kilakam bakilayo ya ka status ko na ka benta badi ban penek bek yaki hakate gecaka henrei na keleng ju menteri rang ba konrat sama uloong bala kadan lada kadon ka bakum kata ka ordar na keleng ju sarkar ka kloi ban yakun hakmat ka ying ka syari ka second lead lane ka headline ka baar ka ongkum ne syakem usamla na pernai na basuba bubom hak head office ke NPP on penbiang bor pahara ya ki kertong bat ki menteri ho kanian ukadi ka kubor ka ba kot kubor la tho hai headline dan rei ka ba
ba khampau hangne ba lapan pau kolong ba nakleng jong sarkar ka kular ba kan penbiang ki bor pahara ya ki kertong bat kumjuru ya ki menteri sarkar tong ini apa ipat kebadi ka khubor jong rupang ke headline jong rupang ka ongkum ne ki kongres ki lapia hadu lai lane sauliang ong ukonrat sangma katkum kene ke headline kadai ka khubor sang hima sima hakaba kumbang itip na kapor sikpor ki seng sang perthai ki juya kawang kti ki juya bain na kawai ka seng sikawai pat bat kumta nagling jong ukonrat ro lapan pau hangne baka kongres kadai ka seng kabala pait lapra hakaba ladon hadu lai lane sauliang tikani kadai ka jingkren ke jong ukonrat sama ubari chief minister jong ka jalame kalia kaba ar ka ongkum ne ar point san klur ka MLS kim kan dai bet ka jong ki pai ba ong uba penyan hang ne ngis muthu ba kane kadai ka khubor hakaba candidate jong ka NPP uba penyan ulah kulari ba ya ka MLS kim un pendon kam bet bat kan dai jong ki pai ba kane kadai ka jingkren election bat kadai ka khubor ka bari bat ka election hakaba ukwa ya ban kring ki pai ba ban ai jingkreshan ya ban ula ong ba nakleng ju ya ke MLS kim un ai be shek pai pa katung ila poi shek bakut na ka ba pek ya ki headline ju kot khubor kasi to bentang ini kmi pat ya ki headline ki bere na ki kot khubor pareng tung ini pek chwa na ki kot khubor jo Highland Post katkum ka khubor jo Highland Post ka headline ka ongkum ne Conrad mocks divided Congress for pointing fingers NPP kong candidate file paper kani ka khubor ka tho hakabadei ba Conrad sama ulah kendo ba seng kongres kadai ka seng kabaya pat ya pra bat la pentip ru hangne ba ki kertong jong ke NPP bat ke kongres la file ke nomination na kamentakan ke election siteng samoy impact pat ya ka second lead story government to take over land as sweeper colony resident to be shifted kani hakane ka khubor headline jong ka second lead jong Highland Post kapen i ba nakaliang jong ka sarkar kan sa shimtino ya ka jaka hangtai hapo themetor bat on sa pen kriano ya ki brio ki basa hakatai ka jaka khadu ngini pet ya ka headline na ka kot khubor jong shlong time kat kum shlong time ka headline ka ongkum ne government to take possession of Harijan colony land SMB employees to be shifted to Bishop Cotton Road kaniru ka khubor kumba barok kila tho ki tho bha shan pang kane ka jing rai ka sarkar ban pengkeriano yaki Harijan lane yaki bru ki basa hakate ka Harijan colony kumta hangneru ka selong time ka batai ba ka sarkar kan sa shim no ka sa shim tino yaki jaka ba on sa pengkeriano yaki nong trai sha ka Bishop Cotton Road ka second lead story jong selong time ka ongkum ne HNLC cadre who planted IED outside NPP office help menek wik khubor kila tho balayo kem ubri ubaran kti henry ka shalong time kala kranchai ba u baladon kti ban bu ya ubam office NPP udai udkhot jong ka HNLC te katu ngilapoi shaka bakut hakabai dei bat kane ki headline na ki kot khubor te henry kumban chupun kan mau biang kat kum ki jing tho hi ki kot khubor ki babun ki headline mentangasni ki tho hakabai dei ka rai jong ka sarkar ban penkeriano ya ki bru ki basa hathem motor bat kawai pan kadai halor ke jing syakem jong uthot ke HNLC kumbala tho ki kot khubor bala keno ba udon kti yak ban bu bom ha office NPP sasisin kublai yapi ngin sia kendo upat te kerpat beng pi sasuha ban subscribe ke channel kunji khnang ba phin la ban pe yaki khubor ki ban nang thep nang ni sikma kublai shi